Balei mi ka jingdawa jingpynkupbor Shynrang Khasi lingbaki an bapher. Balei jor ka jingdon ki longkme ki bakit khunrei ha ka jala ka jongi hato dei ka jingle sting Shynrang lane dei ba ka shongkha ka shongman ha ka jaidbynriew ka jongi ka synjor palan. Ka ka jingi kun pat ka nongrim jong ka Maitshaphrang movement hapo ka jingalam jong iba Michael Sim. Kublai parlong ipriang ngopai pi syakani ka jing batai lingkot ke jongi bat minta ka kenti nginya kren halor ki lat kilenti kumno ban jingpynkupbor yau Shynrang Khasi ujongi kumba pile ihi bahaki program berem ki jongi ngila de banyatai ba yather halor ki mat ki biade ba ka jaidbynriew Khasi la ka de halor ka rukom ai jat lani ka jing yo jing ithu manu ba de Khasi ba ling ba ki ni ki program ngila yo shibun ki jing li ba ki jing ai jing mut halor ki binta ki biade ba ka jingpynkupbor yau Shynrang Khasi. Ufofran media ulayo lat banyak kren ba unong seng ya ka kinhon Maitshaphrang movement iba Michael Sim. Tika kani ka Maitshaphrang movement. Ya kani kinhon la seng house nam khat kandai spa kandai po ban pek bat kami halor ki mat ki bakta ya ka jaidbynriew kum juru ban ai jing mut ka sarkar kumno ban penbha ya ke imlang ka salang. Ya ki issues ki bapher kam tam ka jingdawa ban ai binta lem ya ki khon Shynrang galas dang na do ki khat khandai spa prapo ter. Kindia chapang iba Michael Sim. Iba Michael Sim ide inong seng ya ka ni ka Maitshaphrang movement. Ide ru uwe na kinong seng ya ka Khasi Students Union house nam khat khandai spa nyo phopra. Hagapor ba ya ki persya ya ka jingjele ki poi ha ka jala ka jongi. Ide ru uwe na kinong ya ki bandawa na ka benta ka jingpynkupbor ya ka right to information lani ka ta RTI bat ka lokayokta. Haga jingya lenti ke jong ila shim ya kalingko ru banya kun ban jingpynkupbor no ya kamiglaya compulsory registration of marriage act kabala pas house nam arajar khat haga yang dorbar thawain ke jilla da ka jingthmu ban te la kam ya ka jingpat jingpra ka long yeng ka long sem da ka pintikna ba ka long me kan om sha e jendat haulok klem da penbiang ya ka bai bam khun iba Michael Sim idang ya kun ru ban ra ya ka ta jingkala ha ka migla succession to self acquired property Khasi and Jaidbynriew Special Provision Act, Jong Snam Kandai Spa Prapun Rio, but the Khasi Inheritance of Property Bill, Arajar Arpaway, but Pintikna, but Baro Kikun, Lucky Degi Kun Shynrang Lani Kun Kente, Kin Yo Binta Nagaspa, Jongatuk Ying, but Tanka Kun Kadu. Ufofran media ula yo banyak kren ba imba Michael Sim ban sngow thu khamha halor kini ki jingdawa ki jong ka kinhon Maitshaphrang movement but kumno ban jingpynkupbor yau Shynrang Khasi. Ka jing snow jong phi ba phi don kam ya kani ka jing ai nong kan ti lang ya ki khon thai bat Shynrang Menchua kat kum ka dustur Khasi yong ba ka khun khadu ka di tang ka nong ri nong sumar jong ka pa po jong ka yeng asam nei but kamla bandi klem ko jing tip jong u ni tien rei haus nem khat khnai spa khat phra kamul hakti por rang sunsar phareng pi kadan ka court ruling kamul ka court jong phareng dei kadan ka jingja hati por ba kani ka ying shari por phareng karai ba ka khun khadu kadei ka sole inheritor jong ka family ancestral property ma menchua takin badon kan self acquired property ma kadei ka nong temen lot bahwa nei ti kani ka dustur bangi but menta ba ka khun khadu kadei ka nong yo benta jong ka nong temen hajing sha kam dei kat kum ka dustur kadei ka jingrai jong ka court jong sahab house nam kat khnai spa khat fra yeran ka tu ningot ngi yakran bai kan ni ti ngi ong kumno ban move ya kan ni sa dis council ban penkla no ya kan ni benta ban wanra no ka an ka ba ai benta lem yi Shynrang lemba ka an mo ti ngi draft ya ka wi ka bill ka baktenga Khasi and Jaidbynriew Special Provision Inheritance to Self-Acquired Property Act 19 khat khanai spa proposal ti rei kumno pat yakni ka bill nei ka shimno ka state government ka pass yakni ka an Khasi and Jaidbynriew Special Provision Right to Self-Acquired Property Act in 1986
Kanikaan, Kamiglaya Succession to Self-Acquired Property, Khasi and Jaidbynriew Special Provision Act, Jongus Nam Kakandai Spa Prapunriew, Kapli La Yaki Kame Ki Kapa Khasi, Bad Jaidbynriew Ban Ai Bentai Ka Jingdon Ka Jing Em Ka Jongki, Shaki Kun, Laki De Ki Kun Kentay, Lani Ki Kun Shynrang, Ling Ba Ka Will, Lani Ka Mons Ngubha Ka Jongki. Ngitib Ba Ka Self-Acquired Property, Lani Ka Taka Kamai Kinrao, kan kala ancestral property lani kata kan nong temen lada ka hiar pateng na ki kemi ki pas ki khun hato don ki kendon ha kani ka an gi be de bat kani ka man Kat menang ya ki por pan, kat menang ya ki snem, nilap ba kani ka self acquired property pan, haki khun junga, kumta nga ya ka self acquired property ni, ngala ban ai ki khun, kat bangamon, ka will, namba ka will. Tiyan haki khun junga pan, kani ka self acquired property ni ka kala ancestral yang. Man haki ti kam de ka self acquired, no? Kiyo bentana nga pa, ti ka kala long ancestral kan. Ti ka long ancestral pa kaya yang pat cha kun kado. Ti de na kani ka daw menta ka Maitshaphrang ka sim ya kani ka ya ka sedang ya kani movement pat ba ngidon kam ya amendment kejimpen kala khandiat ya kani ka an ba ban kentup lang ya ketien ancestral ru. Ti hakani nei ngimyakran spangani ka ancestral property jong ka kur. Nyakran tangga ancestral property ka bidai bat kani self acquired ka bakala ancestral. Ngimyakran namar menta ka kur ka buon lagi jaka mo ki ancestral property nei. Ring nyakran tang spangani ka self acquired property ka bakala ancestral kan. kari ka ba ka yo ka kot ka klan ka long kari ka ba klan laong iba Michael Henry habangi pai ka jaidbynriew ka jongi ka yo ka kot ka duna bha namar ka khai ka pateng la synjor daki banabar ilapen sngo badon kam ban jingpynkupbor yo Shynrang Khasi ban mi nala ka yeng ringkat pat ki atiar ban kentiu om tang ya ka tu ka long yeng jong u Henry ya ka yo ka kot jong kari bat ka jaidbynriew Ha ka perthai menta ha perthai brush ka tahi ka long ba ka perthai ka telun lamba ekonomi. Ki hieng ki klan, ki jaidbynriew ki klan, ki ri ki klan, hawa ekonomi ka klan. Di nipej ha ka jaidbynriew jungi pan ke ekonomi jungi menta manu bapat khai pateng. Bubuni banabar bat khai pateng. Sakoi ka poin pat ni ba ha por mentam kam sarkar ka be ha banyo. Di lamdangi legno saka khai ka pateng. Kalau berjenjari kun ti jungi nei bakin yo kam don jam. Ti kinle saka kam hai pateng pat kidon kam bai seng. Ni sim pin kwa kanunu karam na kabang ru. Kabang kan ong bet na bai collateral. Na bu benda. Ti bu ni kun senang jungi kim don bai seng nan ni yang don ei banai ki. Ti de na ni ka daw kan bangi sungo ba. Don kam na ka an ka bangila ban ai benta bat self acquired bat ancestral segi kun. Tingi mong batangi kun senang. Yung ai lang ikun kan te ban kong kan te baar balai njur kun kadu. Tapi hakani ka an bangi ni demand ni ngatrai fi itu ikhtian equitable. No? Yung equitable distribution of self acquired and ancestral property act. Ini ikhtian equitable ni bun ki brio ki perkat ba ini ikhtian equitable imut equal deh. Ni kan bang ai benta markat ju. Yung ai benta lem. Ini ikhtian equitable ni ha ka English dictionary imut ba fair and just. Kasong ha jing start ki mi pa ban ai jenu ka nu. Ti la ki sngo ba em dan kam ban ai kun khat du ru kan ni ka an kanum kang. Ni sngo ba ka kun khat du dan kam khambun bakila ban kia ban sumari ki mi pa. Kan ni ka an kanum kang namar bidan ni ikhtian equitable kan. Ti hnrei ba don ki yeng batri ha ka jaidbynriew jungi jaidbynriew khasi jungi don ki yeng ba don kun kan thai. Idan tang kun Shynrang. Ti tang siap ki mi pa nei. Ki kur ki wan bet ki knilot na dong sedong. Wat ka yeng ba ki sa kun Shynrang ru ki knilot. Ti dena kan ni daw ni ikhtian equitable lam kum tu ki yeng ki bam don kun kan thai. Ki mi pa ki laban ai da ka will kan yi kun Shynrang. Bat si sien ba ki la ai da ka will tamut tu ki kur kim la man kini. Balei bangi don kam da ka an
but kini ki contain equitable ru kini ban insert lang tu but ya what ya contain ancestral ru kini ban control lang tu. Hato ka jingpynkupbor yo Shynrang Khasi ka la ban tela kami ka jingwan rung kertep ki wegi jaidbynriew shagani ka jala ka jongi lani ka taka influx. Habede but kini ka influx ba ke bangilai ki ba na du itu bor ki asu kadau ba Balei bakadon ke influx aja bri jungi ngai kadai ke economic factor ki bri ki wan ki yola man kamai na tra ki wan sa ne but Balei baka bon kani ka economic opportunity hangni kalau ba kani ka dustur jungi ban ai ban ta nei kalau economic empowerment ke empower tangi kun khadu kam empower lang yi kun barokai ba kin let into economic activity ba sisien ba company seluruh na na yeng ba village khai ba tang ti khai pateng kala ka bobun tu wan ba na bare tingi smo ba sisien bangila baki jaj bri jungi kin let hi sa economic sa khai pateng nei what influx ski ngila ban control sien bangila ban hi mangi kam khai pateng ha jala nei khla jaj unwan la yun ne narong yo la hi ban kamai tamut tang lalut bisa tu ali phai no don kam ban bat ya kam khai pateng ban pen klan ya khai pateng jo jaj bri bat bangin bat no hala di kam khai pateng don kam ya ni ka an ble ban pen klan ya ka bangin yo bat hi hala di ka kam khai pateng jong jala Ababatay Shapang ka Miglay Compulsory Registration of Marriage Act jong snem ara jar khat ar iba Michaels iba tay baka ni ka an kan pintik na tang ban pynkupbor ya ki kintay khasi ban pinhe pensan ya ki khun ki kti jong ki Shynrang ban pilong ya Shynrang Khasi ubakit kli ya ka long yeng ka long sem ka jong u ni kung Maitshaphrang yang kun yang tu ka compulsory registration of marriage act bade benar register ka marriage kenang ba lada fit pelaksan yang ru pihak bai ba ni hak dustur jungi kan kalau bosok ba yu Shynrang ban mi naga ni yang kelok kemai bai ba long it's very easy for a Khasi man ni tong Khasi man nunu Shynrang to walk out of a marriage kemai bai ba kinyap bisa kur rakur ka ba huspa kabyang rakur bodok kun ki paisa overnight habngya kran spangini berkhot nei spangini jing mi skot kubor boi no fikwa Shynrang yu lok baklan terpeng re fimpen kubor bat yu bisa keno bat bo Shynrang Khasi i kun re fi ke jing kli jungi kalom ni manta nadu na yeng ni Shynrang di rumi mdan e spa ramdan tilar kumnumno ngamdon kamdon jam ngamdon kam sukar ngamdon e lasai ngande klat bakalok par ngawai bai bam nganyon e kan habana yerum don bai seng ka kam ka jam ngamdon ti kan ni kalong ba bande Shynrang Khasi klem empower you pi expect you pat baun kid unba na dun na yeng hadu yeng lok bagi kun ti bai ti kidi tini long bangi ba ni kamu tak berdiri di bania ngam bania thir balik kalong kumni ri pinchukno tang Shynrang Khasi kem dawan ra kini ki changes dustur jungiam nasmo kalong kano silang Kita vision kum ka jaidbynriew hi kum bakalong menta hatu ka de jaidbynriew ko bas synjor na kum no na ka jing bam pynkupbor yo Shynrang bro ki bru ki kran ba kani ga shongkha shongman jonga jabri jungi kalong pathar kajing ya pat ya pra ki long yeng long sam ka bra skai bun kajing pun khit khun rei thinli shnong kondong lei khatar khalai snam larmet la yo khun nalor khata ru mdei tang baksio khun shnong kondong lei phongut kharar mut khasan mut ki khun umdon ulok kat kinda poi lai phos na mem kila long mira tingi bla ingi bale research phai kani yu kan manta one of the highest child marriage teenage marriage in India de Meghalaya tingi hak jai beri jungi nei nia apa nga nia kan ba nia sorong ba jai beri badon riti dustur jai beri te Balei dei kini I kini statistics am hei kata jai beri hei kata dustur jai beri ke ba hak ba ka shongkha shongman kolong pathar ribuan ki yeng nei bangi pet koi ga yeng san mut ki khon san khapa ti hanri menta ni
Misu song sarong bete bangi jaidbynriew de jaidbynriew te Balei jaidbynriew don reti dustur bhai. Ni pindawat bagi sar 6 pat ni kung jaidbynriew ni sa khen bai ni sa exploit. Maka dustur ni kalong very loose kan. Nunu bawan beriu sim kabu ini. Maitshaphrang pat ni sngo bang ni don kam ban yang ngam jeli ban introspect. Hadu kan nu ngi de sya tai jaidbynriew te Balei. Habak kat ni ka jinglong jaidbynriew. Ti de na kani kan daw kan bangi wan rai kini ki an compulsory registration of marriage, equitable distribution of property. Ni di ki an asli bangi sngo bala lala ban wan ra at least kan khamte lakam yang ni jinglong pathar jong ka shongkha shongman pat haju poru kan pynkupbor Shynrang Khasi ba undon ka jingit kli undon ka ikhtiar mo bula ban kit kli ya laki khun ti ya la ka lok ya ka yeng ka sam. Ti lada ya ukpa kim ai buat deh kum bapi ong nado mene lada ya ukun Shynrang. Inde kum umama pat aka jaidbynriew Khasi hingi ai buat pura. Ti kai bapi dan ban pensyai halor ini. Menshua ki beriu ki ong ba haka jaidbynriew Khasi dustur Khasi injudan khun swat baudon ka kur injudan old age homes baudon ka kur Balei ba kat nang mi ki por on mata kinang mi kar orphanage hei ka kur hei tau kunyi Balei umpet lam mi ti kun swat ki ba sa po ki orphanage Balei umpet lam mi ti long kemi ba sa old age homes marha ka perthai rembam mom mla so te ban pet tangi khun jong ru mla ban pet kunyi un pet ski persa ini tai pla de ka be hoi pla dan ki kini ki ba wan ki long yeng berspa ki kur berspa oh ki la ban ho ni ki kur ring rang kit hoi ma ki biang ka spa ho rei bobun balang ba watang ka yeng sam ban penhe pensan ki khun man peli skul kolong ko be ado ta ro hoi kunyi la sulong kumbolong kas imbilat la long tang titular het ma hak por ba bai tho khod kunyi bunwan rei don bore ide sulong tang figurehead hagayap ka stom babun sin hapor bekit ya karam masa ban pendap yo tu met bal ayap hoi nukit kit haying yam kimi ki pa ti haga jingim hi ka baman ka singi nei katamot kani ka new kunyi ski la nang do relevant sung ti henry kani ka jingkala nei jungapor no kunyi sukpa ring ngidang ya hi da katu haju dustur ban ajat sa kami ngidang ya ban ajat ban ai spa skun khadu klem da pynkupbor pat yuk pa ti dina kani ka daw ngi skong ba idon kam te ngi mekran spang ban penklai ka jat ngi kran betang spang kumnu ban ai bentalem siki khun ba khoi kham tam si khun Shynrang nyong la rifkwa pusa kurlem bakhan terpeng pen klan swai terpeng jong khun Shynrang japi pateng. Ti nakaliang jong ka Maitshaphrang movement hi kai ka sinja ma pinsyam ban pen utlong ye kini ki artli ki mat ki ba kongsan ki ba phipu ha kani ka movement. Hi kani compulsory registration of marriage act la long an ngai hila aslam menta ka long an ho ka assembly ka pass kini ka an in 2012 ti henry ka basusi ka long ba jaka ban pentri kam kini ka an kat banang mi sarkar nei kinang yele ban pentlot ya kini ka an the latest amendment kani in 2019 hakaba ka don ka wi ka provision nam hakani ka principal act 2012 kiong ni ba kat kum ni an every married man and married woman must produce a marriage certificate for all official purposes kat kum ni ka principal act jongka 2012 ketamut sisien ba kisijur hakanulu kam ban produce ka marriage certificate kanihi kan pelong ye ki brio bakin register ka marriage tingi ringyong ba sisien ba along compulsory ka marriage certificate nei ketamut ki brio kanihi kan pelong ye ki brio bakin register ka marriage ne ti henry susi ba in harusnam arajar kat handai
Kani assembly ni ka weng no yakani provision. Ti ka jing weng yakani provision menta ka pentlot yakani ka an. Ti menta ngi la ikan bakni ka Meghalaya State Women's Commission. Bakini move ya government bakadi panwan ra yang yakani provision kan. Kata kadi ka an ka ba along kadi marriage act ka along an in 2012. Kat ba yakani ka equitable distribution of property pan. Yakani ngatrai filai ki flex keleng-keleng. Jungi. Ya kini ngimpat di mana sarkar, ke bangi yung long bangi create ka awareness campaign. Bagi lembag ti flex bagi brio haying kini keren kini tanya kan. Bagi don kam em ya kini cingkela kan ni jadi jinga. Ti sin bagi brio la asang ban ya keren ya kini nakliang ka Maitshaphrang ru kan sakot ka public meeting. Ak bangin di mana sarkar bagi ban wanra kan ni amendment yak tu ka an. Te parlok ka tu pilayo I ba yo sngo ya ki sumbo jeng perkat bala pasat da unong yalam ka Maitshaphrang movement iba Michael Sim bat ka nongrem ka ba ka ni ka kinhon ka yang. Lada pidon ka nu ka mat ka ba pikwa yangi ba ya kren ba ya thir sngo pa bin sngoy ka jeng ka jong pia comment section ha po about what glad ban like share but subscribe ya ka ni ka channel ka jongi te parlok tat hakaway pa kapor ni say champion wat pi ngade iban gedeo mauri na ka bentaw for offline media kublay ka po jong pi paro